Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. U MLA ka North Shillong Constituency, u Bah Adelbert Nongrum, u la ïoh mih na hospital na CMC Vellore ha ka 5 tarik u Jylliew 2025. Hadien ba u la kham ïoh bor bad ka met ka phad ka la kham sngew pyngngad. Hynrei yn dang hap ban phah peit doktor biang sa shi sngi ar sngi bad un wan phai sha Shillong ha ka sngi U Blei ka 8 tarik u Jylliew 2025. Kum ban shu kdew haneng ba u Bah Adelbert u la don jingshitom na ka daw ka jingdon maw ha ksang bad u la shah sumar ha Robert Hospital Shillong, ha kaba u la ïoh jingkoit ruh. Hynrei kham hadien u la khie shitom biang namar ka jingbakla ha ka bam. Kumta la rah biang ïa u sha Robert bad dei lyngba ka jingai jingmut jong ki doktor na Robert Hospital ba la phah noh ïa u ban leit sha Vellore. La pynkit ïa u Bah Adelbert da ka air ambulance na Shillong Airport kaba don ha Umroi sha Chennai bad hadien kane la pynkit da ka ambulance sha CMC Vellore bad mynta u la ïoh mih na hospital bad yn wan phai noh sha Shillong.